Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kakali jong pastor McDonald Pingrob obade pastor kabalang Presbyterian Mawkhar kala shapin julor hagajan mir arp south re gujamang arja arpin rio asuba bakani gajingja kala ban longkum gajingshim khput kabede bagajing ujor kabawla dep mudoi minshwa bat gajing sei Madan gajong u yaki kam Bamsap ha kabalang Presbyterian Mawkhar upastor ola ujor ka FIR halum dingdri police station halor gajing shapin julor kakali gajong u katba udang pinyeng hajan gajing kieng wa amkhra halau mali pilun Loang baha kate kapor pastor udang lit shimpenta ha kajing sengieng jong wei udakhot balang hawa ingdo bad ula lap ek jingsha julor hadien bo upoi hajau pedeng kat kum kajing thu kajong o loong baladan kajing penprai ka yet kali besadien Khynra omshem la tu setiai kinu ki mar ki badan hapo shu ula pintep banaka kut bejubo hapo kali la say ka plat hap pisa balabu pat ha ka seat bad klem shim ne ka ATM card ka ID card Khynra la pensap riang lut pat Haka seat ya kabau pastor usuba baki wad iki kot kisla ka special audit report. Haka jing ujor jung shiki pulet u pastor ulakir pat iki bor pulet ban penlong iki jing toket ka babenya halor ka ni ka jing ja. Ula ong ru ba usuba jur ba ka ni ka jing penjulor ka de ba ka FIR ka bawla dap mudui haka kharatare gujamang arja arpun rio halor ka jing ka no Bamsap ya ka pisa jong ka balang. Ula kedo ba haka de ka jaka Ladan ko ba sanne Khynra tali ki weipat ki kali ke beyeng lang Khynra tangi ka kali jong u bala penjulor ka jingi khon jong pastor persya ka jingle bam hok ha ka pisa jong ka balang kala nangjur ha ki ni ki sngi ha ka jing ujor ka bladat ulakin no ba ka internal audit jong usnam pisa arja arpulai arja arpusaw ka bala kersya ne ka kai phot jong ka kinhon an but ka special audit report kala penpaw ki kam thok jing soi thok ba ka jing panan kam baklai ka pisa jong ka balang Nakabenta ka jing mentor shimet daki katto kat ningot ki brio. Habatin, pej bahaki ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya